hakane ka sngi buram janga jingaiti ya u jisu hake Tempyl but kane ka longro ya ka sngi buram jong man laki riniam man laki lindo namar ka jingaiti pengantang jongki baro syaga jing syakri yau kris syaka balang bakui ko himan ko para habangi puson bat ngirake ya ka nega sngi buram janga jingaiti yau jisu hake Tempyl ngide ben puson buon ke baro u jisu ulang oblay u jisu ulang ukun oblay bad ukun oblay ula wan shaka nega parte bad ula penitu yalade hake Tempyl ha usimeyon badu mensiam bakud ula penkrai lupa ya usimeyon ba unom iap klem da yo I klem da mane iya ukun oblay bad uleyo kadagalad umensiam bakuid penkrai yangi baro bania kendo ujisu bade umensiam bakuid yalam yangi barabor shau jisu ladang ilong ki badap da kabor umensiam bakuid ngilaban yo I ya ujisu markumal ngilaban mane yawu ngilaban yo mad yawu de nagataga daw ko himen ko para ngide banlong ki ba treasure hem ba duai shirhem bangindup nang roy dakane ka bor jong umensiam bakuid nginde ben ino lindet ya umensiam bakoi hendrai ngide ben shimkia ya umensiam bakoi do badon hapojongi knamba unsanang ialam yangi sha ujisu kumba usume yono la yamad ya ga jingelang jung umensiam bakoi da ga jingelang jung umensiam bakoi ula wansha ujisu ula yo iya ujisu haba ula yo iya ujisu kulung ujisu umensiam bakoi la pasyao hau bade ujisu ninda umensiam bakoi unyarap yangi ben penia per yaga jimba naga jing suniu umensiam bakoi unyalam yagi shaka Tempyl bakoi jongotrai habangi pusan shapanga neka jingaiti kentang ya ujisu shaka Tempyl ngiron kam ban pusan ru kawai pat ka binda kabangi de ben sautu haga jingim jongi ujisu uwan shaka Tempyl badu jisu ulong ke Tempyl badu jisu la ongru haga gospel jongo yanis kaba ar pipinbra yagane ke Tempyl hapolais ngi yensa tebia ujisu ula penbana yakipaid ba ulong ke Tempyl minda u Tempyl batimai uwansha ke Tempyl barim bad kane kalongka jimpen bana yakaparte ba ujisu ula wan ban pendimai yamallaki rukam jimmane jonga parte Shua ka jingwan jongu jisu ngila don ka jimmane kaba yape shibun na ka jimmane kaba ngi mane minda namaru jisu ujisu wan hikayangi ban mane kam shirhem ban mane lai lui ya ujisu badu jisu wan ban pindimai ya baru karti niam jongi lemba ka jingim ka jongu but kane kalongka jingmudru jonge jingaiti ya ujisu hake Tempyl utrai haba ujisu ula wansha ke nega Tempyl ula stang daka rati niam jongiju nangda ula kindi uyalade shaka jinglong jongo balai but penpao ya ka parte ba ula wan ban penim ya ke brio but hanging yusngu na ka shindur jongo is usumeyon ula ong uni ukrlung un salong ka daw jonga jingjot bad ka jingroy bad ka jingamen jong bonmot kumno ujisu laban kerlalong ka daw jonga jingjot kumno ujisu ula ban kerlalong ka daw jonga jing job ha ka jingem jongi kumba ula ong kumba ula penbana hakama ka maria teisoti habangi koloi ban pidiang ya kane ka Tempyl ha ka jingem jongi habangi pendimai lemba ka jinglong jongu jisu but ka jingdon jongu jisu ha ka jingem jongi ngin kerlalong ka daw jonga jingman bha ngin kerlalong ka daw jonga jingroy ngin kerlalong ka daw jonga jingjob ngin kerlalong ka daw jonga jingomen namaru jisu u Tempyl batimai un shong hapo jongi but un pendimai yangi ya ka met ka part jongi balong ru ya ka Tempyl namar u Paulus bakod ula ong shaka shiti shagi korin bangil pindip mo bangilonga Tempyl jongo mensiam bakoi pindip no bangilonga Tempyl jongo ble
ba ha ka ne ka Tempyl u shong u ble ha ka jingim jongi ha ka jinglong do jongi ha ka jinglong do jonga pop jongi u Jesu uwan bad uwan rung badu pendemai ia ka jingim jongi kane ka long jingmur jonga jinglong do jinglong snam jongo Jesu Christ bale u Jesu la wansha kane ka parte kalong ban perlai lud yangi na ka pop Habau Jesu wan rung haka jingim jongi, habau Jesu ya kendo yangi, habau ngi pediang ya Jesu haka jingim jongi, ka jinglong jongi kakala, ka jingim jongi kakala, bar ngi kalalong ka Tempyl batimai jongo belai, haka ba Jesu ushong, ngi ai jaka ya Jesu, habau ngi ai jaka ya Jesu haka jingim jongi, ngin kalalong ki batimai, bar ngin yomad ya kie kie baro kalonga jongu Jesu Christ. Ngin yomad ya ka bor jongu Jesu Christ. Ngin yomad ya ka buram jongu Jesu Christ. Ngin yomad ya ka jingi jongu Christ. Ngin yomad ya ka jingsuk jongu Christ. Ngin yomad ya ka jingkuit ha ka met ka par ha ka men siem jongi. Bad lemba ka ne ka jing pediang ya Jesu ha ka jingim jongi. Ngin kalalonga ta ka Tempyl ka bakuit. Tempyl ka batimai. Bad kalong ka dakashin jonga jing man ba jongi. Henry kaya ka ban sejia ya ki beriu kumba kibam treban pediang kumba ong usumeyon. Une ukelong unkelalong ka dakashin jonga jingjot ya ki vei. Kumna ujisun kelalong ka dakashin jonga jingjot. Haba uno ubriu kano ka beriu bam treban pediang ya ujisu bad mane ya ujisu bad kim bam nge ya ujisu Nagabinda jongi ujisu unkerlalong ka dakashin jonga jingjot. Chumudor lada ki bri ki ong ngingait ya baru ke bele henre ngam ngait ya ujisu kabamut nagabinda jongu ujisu uyeng kum ka dakashin jonga jingjot. Omde ujisu penjot yawu Henry ya ka jingrai jongu bam treben pediang ya ujisu ka kelalong ka dakashin ka daw jong ka jingjot yawu ne yaka. Nakata ka daw ko himmen ko para ya ka jingaiti ya ujisu ha ka Tempyl kalong artatru ya ka jimpen bana ya ka perte ba lemba ujisu inyo jimpenim. Kat ki ba koloi ban pediang yawu, kat ki ba koloi ban mani yawu, kinyo ya ka jinglai loy, kinyo ya ka jinggaben, kinyo ya ka jimpenim. Bad ya ki bam tre ban pediang yawu Jesu ha ka jingim jongki, balong ka bor jong ka jimpenim, kinsa iai ha ka jingjot. Kabamut ngiton tang artili ki rai ngilaban rai. Kawai nagabenda ukris, kawai nagabenda ka jingim kalam Jesu. Ladangi rai nagabenda ukris ngin kalalong ka dakashin jong ka jimman ba ka jingroy ka jingkamen ka jingkerku ya kirei henry ladangim treban kongu ya Jesu ladangim treban pediang ya Jesu Christ ngin kalalong ka dakashin jong ka jingjot kane ka dang ka jingmut ka bangide ban bu namar ka panuel ka kende ka rikende ka bala apshi ap kalayolat mano uno ubrio kano ka brio batrang nagabenda ukris ban yakendo ya Jesu ban mad ya Jesu kinyo ya kalat kalendi Jesu untawlad ya ka jingaye lada manga ban mapi ngilong ki ba wanchida ya Jesu trang shisha ya Jesu bad siu ya ka dor ka barem na gabenda Jesu ngin sa yo mad ya ka jingar ko jogo tengide ban long ki ba kloi ban siu da ka dor ka barem ban long ki kon jongo bale Kenamba ngiru nginyo mat ya ka jingim. Nakata ka daw minda kasngi ka balang karakeru ya kasngi burom jongi consecrated ya bario ki bela IT pengadang namar kabangi puson siya pa ka jingim jongi riniam bat kilindo kaya ka ba piyoy kerpang. Lese kilong ki brio ba don bon ki jingdo na bat ki jing tolot. Henry kila IT penkantang ia ka jingim jongki nagabenda ka jing shakri rengkat bad ki jing tolot babon jongki kata ka jing IT yalade sya ka jing shakri ya Jesu Christ kapelong ya kiru ki bakraw namar ki badon burom namar utrayu kain kordor ya ka jing IT jongki utrayu kain kordor ya ka jing shakri jongki bad kalong artatro ya ka jing kiniang ilabanom kan namar ki kroy ban shashitom
haba ki rai ban ino ki mi ki pa ki himen ki para ki bail ba toin jangi nagabinda ka jing shakri u Chris kalonguru artat iaka namar ka jingit ka jongu Chris ban niyo iru ujisuru ula ino ki kimi ki pa ban poishano shake Tempyl haba ula dap kadar sinem garta niyo i ujisu ula pelut laisngi hake Tempyl kalam kami kalam opa bad kaniru kalonga daka shinjanga jingaiti ya ujisu ulang penpana yangi ban longi shakri ya ujisu Chris ban shashkor ya ujisu Chris ban mane ya uplay haka jingim jongi ban yakendu ya ublay haka jingim jongi ngide ban penker pang ya lade ngidon kam ban im jingai kindiat na ki jing huri hura jonga parthe khramba ngindu laban yoi ka Tempyl kalonga jaka bang yakendu ya ublay ka Tempyl kalonga jaka bang yakendu ya ujisu kullong ubalong ukun ublay wan shaka Tempyl jongi ban yalam yangi shaka nega jingya mat tongin duwai haka nega yukirish pakuit bangin dup yo yaka nega jingaye haka jingim jongi ivay pa ivay ko jisu be id kerku kardo yangi haka nega singi burom jonga jingaiti ya utrai haka Tempyl pamangi ivay pa ivayru nginangaiti man ka kalipat bangin dup diang yame ko Tempyl batimai jongi ivay pa ivay bangin dup long shisha kikun kiba penman ba but im ya ka jing ba ka jing kuit ha ka jing im jongi enya ro ya utrai Jesus Christ